ka khasi jangkia Presbyterian Synod sabngi lingba ka jaseng samla kawalam shapi yakni ka Good News Channel but hakani ka step ka devotion ka bangiyo ban shakri ban mani yublay ban ngiaingu yublay ka ba udang ai hangi yakni ka step ka bakamen ka step ka basuk baka badap ka jingkermen yapi kinong pet kinong sngap yakni ka channel bakum juru yaki yeng ki sem ki jongi but hakani ka por ka pamenta ka kitab Daniel kala nong ka banrio ka dakhot ka bashipho ka bakren shaphang ka jingim ba ka jingyade ka jong Daniel ringkat walu jong ukenra but ka bangalabo kum ka phang galong ka jingyai ne kani galong ka jingja hadin ba usim Darius ulapunmi yako hukum ban khang ya ka jing shakri blay yaki weipat ki jait blay hadin makiling score bat ki mintri kila shem ba Daniel ulapun khen ya kani ko hukum jong usim namar bakila don la kapalan ban yeng persya yaki kaplan ka ba usim uladon nakabanta ka jing im ka jong Daniel usim ula shem ya ka jing sobha ka jing internet ya ka jing im ka jong Daniel bat kumta ula bo yu kumu wein nang kinong senchar ha kita kisnong ki bude ban khmi ru kumjo namar baki myo ban le so yaki kam jakhlia kumta baki nyo yaka daw ban penhyar lani ban penhap yu nakakadan ka bo don kilawat yaki daw dakumni ba dokumtai hinrei kimla ban shem namar Daniel ulong ubriu ubayet bat ubayat bet halaka jong kalenti hinrei hakajing im gajong ubaman ulayo ban rung lingba kini ki mentri kini ki ling skor ban penbiet ban kentho yu yakawai bagata kalong kajing shakri blay kajong Daniel kumangite baro Daniel ulong ukhna samla ubayet ban shakri yu blay balese kaniru kalong kajing tunju yu lakatno uyaine ha ublay hakaktin pareng kiong idle mind is a devil workshop ubriu ubathala upun yakajing sniu but hakirumyang suntur jongu kadon kading kabaklut kabapila ban shem naka kitab proverb kalanong kabakhanriu kadakhot kaba arpunyo ka Bible ru kapun kan mau yangi bahadin bu Daniel ulatip yakata kaplan kajong kini giling skor hakajaka kabu unnet chus im ban mudui yakini killing score Henry Daniel sumle kumta ulas ngam Henry penban ke kabu Daniel ule kalong ba ula pendem hagajing duai ula pai sublay but ula IT how blay yaki baro namar balay ublay uba Daniel shakri ulong ublay uba kraw but uba halor yaki baro ba utip baka jingle jongki kalong kababakla but Daniel usyanya halo jong ukenran utip bakathma kamde ka jong banyele henrei kadei ka jong blay ngirung im hakini gisngi haba ka jinglong kristan ka jongi kalatan bangila sya bantan bishar hakani ka perthai nado korukom im ka jongi kaktin kathalit ka jongi kayat kayeng ka jongi bat kumta terter kaperthai ru kalong balong kini kising ki baap ban ngoj teli ya kajing im kajongi kum ki khna pule dah ki school na ki college kajing im kajongi kalong kabadap de ki challenge ngi im ngi kran ngi yat kumno ngi don hapdeng kajing yele ka bajur banlong ki baya pher nagani kaperthai namar upol wong gumno baki Kristan gede ban punya pher yala de na kani kaperthai ngila ne ban yeng kumu Daniel uyeng hapdeng ka pressure ka bakani kaperthai kawalam hakmat jongi kumjuru yigitu ki balatrai ki balakta kajo ka pressure kajo kajing tunjo bakani kaperthai ka ai shaki yeiwei piwei kidaw kilong ki babun khamtam yangi kum ki khon Kristan ban punhun yakani kaperthai dakani kaperthai
ka thau ya ka bot kumno bakin la ban penhap ya ka jinglong ka jingman ka jingim ka jongi kum ki Kristan wat ngi hap ban yeng ru hatmir bandu ya ka kam ladang imla ban pen sngobha ya kan ya ka perthai baki don ru wat bandu ban syap berngem ban pendu ya la ka jong ka jingim ru nginut ne ban yeng skem kumu Daniel u yeng hakmat jong usim ka jingim ka jongi kum ki khon Kristan da shisha ngi hab bakadai yang ngi bangin sya ikini ki jing tunjuk paro ngi em ki sngi ki bakhado ko mangi yakren na kapor sya kapor ka baka jinget Kristan ka jongi baka perthai ka pet changi baka wan ya ka jing bakla ka wan ya ki loophole ki basyam la ngilong ni em ki baskem ka jinget henry ka bas ngotanat kalong baka khtien ka jong ublei ka don ban pen kan ma yang ipat upol wang kumno hakasiti ka jong u syaki nong room kalau nang bapra ka dakhat ka balai phobei laru utrai ulang hakaliang ka jongi mano banut ban yeng persya dinam halor jong ka dia ka ba Daniel unut ban yeng mabu tip bu ublei ulada pelat yu na kalawar ding bat ula ru ban pelat yu hakani ka por ka ba mentah kum ki Kristan hapdeng ki jing tunjuk ki bawan hakmat jongi ban tes yangi ya ka faith ya ka jinget ka jongi ya ki jinghikai ki bangila yo lingba ki balang ki bangi ngidang ki balong persya ya ka hukum ka jong ublei ya ki an ki jong ublei ginot ne mangin ong em ginot ne mangin ong em khlam da compromise ya kanu konoru khlam da syaptiang ya ke ru ginot ne kum u Kristan dan kum ka Kristan wala rangi skotho baka jing im ka jongi ka don ka jing ma bat bandu yala ka jong ka jing im nginut nem ki don ka bas ngosi ka long ki don ki khon Kristan ki ba compromise no ya gini patang ban yo ya ka jing hun lan ya tang ban lan ni de bangilan no yala dia ka khot yangi kum ki Kristan hapdeng ki tes ki ba ka perthai ka walam hakmat jongi nginut ne mangin ong dan nginut ne mangin yeng kumu Daniel uyeng utip ba Daniel utip ba unsamat ya kijing henry uyai ne ha kata ka jinget ka baskem ba uyeng skem ha kata ka jinget ka jong bat ka basngu tanat kalong ba haba uyeng skem uyai ne ha kata ka jinget ublei uai ya ka jubab bat ublei uai ya ka khubor ka babha ke ka baja hadin jong ania hadin ka ba usim Darius ulalet ban khmi bat ban yu Daniel budon hapdeng jong ka jingsuk bakita ki singkim simle ru yu sasisin pat usim ulapun mi ya ko hukum bakata ka hukum kalong babaro ki badon hangata ka sunong ki de bandam ban mani yuni ublei jong Daniel kata kalong ka kajing yele ka ublei uyele nakabanta ka jing im bijong kita ki bayai ne hau kum ki khon Kristan haki rilom khasi bat jaintia nila ne mengin yai ne ha ka jinget ka bangi don ha ka jing im ka jongi ka basimet simat ka jingrai ka bangila ban syam ha ka jingrai ka jongi ka jingrai number ka ba saus pa saw ka ba barok nila yeng na tmu ya ka ba bha ngai ha ka ktin utrai bot ya kita ki basha kilok Daniel lai benriu bun bakraw la jot yeng skem bomnot khon ublei ya ki lakhot Daniel la da bot not ban long Daniel not ban yeng marwei not ban bat kathmus khem kum yakito trai ublei kurkhu yangi unyarap yangi kini ka step ban ai yangi ka bor mingila ban yai ne ha ka kata ka bangi la yo par ha kata ka bangi ni mani ngi shakri utau long Jesus Christ ublei kurkhu ublei unyarap nakabanta ka buram ka jong amen ngin phai shublei ka jingwai jingwai ka buram ka jingu ni ayame atrai ha kani ka po kani ka step ka bangi yo kumne ban shakri ame ban mani
ban pun kraw ya ka kerteng ka jing im ka jongi atra he gani ka por lingba gani ka khubor ka jing yai ne ka jongi to kersyan yingi kum ki khon samla atra ki ba im ha ka jing yele bagani ka percaya bingin la ban yo bor atra bingin kan mau pa me malong hajan jongi pa me yang hasenda jongi yano pat in tiang yano ngin siap tiang atra a bingin not ban yang kuma udanyal yang atra hapdeng kiding pengkiang bingila ban syakri hok ya ka kerteng ba im ka jongi kurkhu ya gani ko khubor kurkhu ya ginong skam parok ki bayo skong atra bukan long ka jing thau thama ya ka jing im ka jongi we pi we bingin nang la ban syakri im ki por parok kerteng jisu ngdwai ngapan amen ublen kurkhu ini